Paralog hagani ga video ngini page wa ya gijingkali hagaba dei bat usnem ubala dep kani ga dei kum kan nuksa kumno bapinang ban hikai lene ban pankre ya lagi jong gi kun nakabanta ban yale ya ka selection test nakabanta bakin yorung ha school JNB nakabanta usnem arja rapsan arpundeu ha class 6 tishwa bangin jam shakhman nakabanta ban page ya kini gijingkali tenga karpat lada pidang day ki new viewers lane kinong page ki batmai hagane ka channel but ki video ki jonga karpat ipin subha banya share like but subscribe naga bantai ki khubor ki baman kasingi tisngap hangni ya ki jing batai habai day but ki candidates kumno ba pin tho lane pandap ya ki OMR sheets lane ki optical mark recognition answer sheet kata dakaba phi circle lani phiruj pelun ti nakmata kata ngan sapa shnai phi dagoi pade ga video hagoi pade ka singi la bande la shai lani la singi ngan pen e phi kumno phin hika ye ki khunjung phi bikin answer hapo ka OMR sheet khnang ba kinum don kijing ba kala anda kila le bantho ya kane ka selection test hagaban kong kijing batai kin sam shaki khna ya ka kod jingkali lani ka jingkali ka badon khandu tuli ki page hargat bat ka OMR sheet bat hagane ka jingkali kin don prapo tuli ki jingkali bat kan don ru da u serial number kata nadu iwe hadu u prapo to shushu ong ye ki khun jong phi ba kin nyau bha ya kine ki number of pages ki badon hagane ka jingkali balada lam ba kidon ki jingbakla lane kinumdon ki page ong ye ki khun jong phi lane ki bahaying jong phi ki bale ye kane ke exam bakin lej banya thu ye ki nong page lane ki nong app ha ka te ka exam khnang bakin ai lane kin sambyang ai shaki daki we pat ki batikana hadin kata nakabata ki khna bakin jubab ya ki jingkali ki jongki kin subha banshu circle lane ruj penyong kumbala peni hagane ka jingkali kate ka badon dak yong phimde ban circle kumar re ban circle betang haite I bapelon hadu bandayong kate kade karukom ba phile kumno baphin ansar nagabanta ka OMR sheet te phya ban pule shwa ye jingkali nangta phinha ban circle katkum kan number kaba phi snobit lane snode te nagabanta kane ngan sapni ye phi kumno ban circle hapo ka OMR sheet te hakapor ba phipule ye jingkali kindon ki option ki ba phi hab banjit sautli te napdeng kita kande gawe te hakata kapor phinha ban circle ya kata kan number ka ba phi snode te kande tangki objectives lane ki jingkali shima te phya ban shujit hadin kata pisa circle ba nagabanta ki khulom pade insha tang u blue black ball pen bantho lane ban circle nagabanta ka OMR sheet tikumta ngakarpat ki kmi ki kpa lane ki bahing ban ong ye ki khun lane ki bahing ki jongphi ba kin snobha bakin tho lut lane bakin atem lut ya ki jingkali baro prapotli khnang bakin shajit nagabanta ban beteng ya kate ki jingpuli hapo school JNV nagabanta ka class 6 terte teporlok baro khamta ki kmi ki kpa lane ki bahing jongi khna ki bakwa ban pule ka class 6 hapo school JNV nagarpat phi hato phi ko an em bangan hikai lene pen I phi kumno baphin pankre nagabanta kane ka syllabus jonga school JNV telada phi kwa comment hapo ki comment box section jonga khnang bangan la kumno ban pen I lane ban hikai phi khnang ba phin la ban pankre ilagi jongi kun tang haying phimdon kam ban le hagi tuition ki jongphi titang kata hi nagamta kane ka video ngan pankut no parlok te ngakarmen ma phila yo kiching tip hakbaya dei ban jingkali lane kumno bakin late bantho ya ke exam hapo ka school JNV nagamta ki khun ki jongphi te sngobha ban page ya kine ki jingkali kiba ngala abu hangne kum ki samples lane ki nuksa nang ba phinyo jingmut lane phinyo jingtip bat ban hikai ki khun ru te shushu suggestion pat
ngakarpat phi baro ki parlok ki nongpage ya kani ka video bat ka channel ka jonga ada phidang thamai hapo ka channel ni ki video ka jonga please share like and subscribe na ka banta ki khubor ki baman ka si khublei shibun na ka banta kumno ba phin apply ya kani ka admission jong ka snem ajar san ar phunriu hapo ka school GNB nungba ka mobile phones ngakarpat phi ki parlok baro phin yaisha abat nga ngat sa upload ya ka video hadin bangal adep man penbit penbiang